Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki pulet kilayo jingtep badan uwe ubriu ubala ai kerteng yalade kum umanshela uba komen persyari ha ka we na ki video bala peni da ka North East Life Halor ke Jingjia ka balaja ha Pahalgam ha ka bakin nong jungok kai kilasha senret kuli naphang ha kiliano ki pulet kilap ba ka rukom comments jongu ka peni ba ukershan ya ka Pakistan bat ukershan ya kani ka kam ka bakiliano kile bat kani ka katabha ya ka jingsngo jongi nong shnong kari India. Katkum ka kerwa khubor na u Superintendent of Police uba Vivek Ulaong ba uni ubriu upen sapriang yakini gijing tho lani ki comments ha Facebook link ba ka account ka ba ai kerteng manshalla bat kani gijing le ka bo jingma bha yakari Hadien balayo jingtep yakani ki pulit special cell jongga East Khasi Hills kila thuet banlap yu bat khadu kila ba uni udai na Umlyngka bat ka kerteng basisha jong u kadai usiman shila na uni kila kurup arteli ki mobile phone bat la register case halum ringjri police station bat la pengat hakikandon 421/04 2025 under section 113/3/196(1)A/147 BNS